Maham pyrshah u Paul Lyngdoh ïa ka jingtreikam kyrkieh ïa ki projek lane ïa ka lynti rel ha Meghalaya. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel, sngewbha ban share, like, subscribe bad sa hait ruh kumjuh. Myntri barim ka tnat Social Welfare u Paul Lyngdoh u la maham pyrshah ïa ka jingpyntreikam kyrkieh ïa ka projek lane ïa kata ka lynti rel ha Meghalaya khlem da bud ïa ki lad ki jingïada kiba biang ban weng ïa ka jingtih ïa ka jingwan bahai shnong khlem da teh lakam. Haba kynthoh halor ka jingpyrshah jong ka KSU ïa ka lynti rel ha Khasi Jaiñtia, Paul Lyngdoh u ong ba kane ka mat ka long kaba khia bad kaba don la bun bun snem. La ban jur ba dei ban pynbeit shai ïa ka jingeh jong ki paidbah shuwa ban shim ïa kano kano ka rai kaba khadduh. Bah Paul Lyngdoh u pynpaw ruh ïa ka jingpynñiaw halor bteng ban pynslem ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit lane kata ka ILP ha Meghalaya da kaba ong ba ka jingbym shim khia na ka Central Government ka long kaba sngewkhia. Hynrei u la ong ba ka jylla ka dang lah ban leh da kaba pynkhlaiñ ïa ka Meghalaya Resident Safety and Security Act. Katkum ka jingong jong u, ka Meghalaya Resident Safety and Security Act kaba kham khlaiñ kaba la kyrshan da ki pulit bad ki paidbah ka lah ban ïarap ban teh lakam ïa ka jingwan bahai shnong be-aiñ da ki bar jylla ha kane ka jylla. Ha kajuh ka por ka KSU ka la buh jingkylli ïa ka Central Government bad ïa ka sorkar jylla halor ka jingpynslem ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit la jan 6 snem hadien ba ka Assembly ka la mynjur ïa ka resolution. Ka seng ka la kynnoh ruh ba ka Meghalaya Resident Safety Security Act kam shym lah ban pyntreikam hok wat la ka la don naduh u snem 2000 ha kane ka jylla Meghalaya. Paralok, sa comment lada phi sngewtynnat bad phim sngewtynnat ruh kumjuh. Ngin sa ïakynduh kawei pat ka video. Khublei shibun.